U Jisu te u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kum kata, men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïa lade. Pule. Ha kita ki ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Amen. Ka jingïeit kaba la hukum. Amen. Ka jingïeit ka dei kaba hukum, command. Kane ka dei ka bynta ne ka ktien ka jong U Trai kaba ngi ïohi hangne kaba U Jisu u ong. Hangne U Jisu u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh bad da ka mynsiem jong me baroh. Ka dei ka hukum. Amen. Ka jingïeit jong U Pleng ka dei ka hukum, ngi hap ban ïeit. Amen. Ym dei kaba phi shu pyrkhat tip ngan ïeit ne kumno. Dei ban ïeit. Haleluya. Namar ka Baibl ka kren ïa ngi, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh. Ym dei tang ba shu pyrkhat na phi. Hynrei da ka dohnud jong me baroh. Ka jingïeit kaba shisha ka mih na ka dohnud. Haleluya. Ka jingïeit kaba shisha ka mih na ka dohnud. Ong ka Baibl ba ka kdew hangne U Jisu, ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh. Amen. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. U Jisu u ong ne, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, ym dei tang khyndiat. Ym dei tang shiteng shiliang, hynrei baroh complete ïeit ïa U Trai. Amen. Da ngi ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, ngi sngewthuh, ngi don ka jingsngewkhia bad ka kam ka jong U Trai. Phim ïohi ïa U Blei, phim ïohi ïa U Jisu. Hynrei ka kam ka jong U Blei ka dei kata keiñ ba u dei U Blei. Haleluya. Namar balei? Kaba ngi ïeit ïa U Trai, ngin ym ïakynduh bad U Blei kumne kumba ngi ïakynduh kumba kine ki synran. Ha kano ka por ki ïakynduh, ki ïashong lang, ki ïabam lang. Hynrei ngi mynta ngi ngeit ba ha kane ka por u don U Jisu. Ni phi ong, don tang ma ngi khlem ïohi Jisu. U don lang ïa kane ka jaka. Amen. Amen. U don ïa kane ka jaka kat kaba ngi ïathuh, ngi mane ïa U Trai, ngi ïa mane ïa U Trai. Ha jingdon ryngkat jong me, kane ka rwai, kane ka jingrwai. Ha jingdon jong me, A Blei bakhuid. Ha ngi rwai ha kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad ngi mynta ngi don hangne ruh ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Amen. Dei na kane ka daw, ïeit ïa U Trai naduh ka dohnud baroh. Bad hangne u kdew shuh shuh ban ïeit ïa U Trai, ym tang da kane ka dohnud jong ngi baroh, da ka mynsiem, ka mut ka jingim baroh kawei. Haleluya. Amen. Ym da la ngin kren ïa ka dohnud, tang kawei ka dohnud kaba la function, kaba la buh. Hynrei kren shaphang kane ka mynsiem, ka kren ïa ka jingim baroh kawei. Amen. Ka mut ngi ïeit ïa U Trai baroh ka jingim, baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei kane ka daw ba ngi donkam ba ngin ïeit ïa U Trai, namar ka jingïeit ka dei kaba la hukum. Bad ym tang kata hangne, da ka jingmut jong me baroh. Teng teng, kaei ka hukum kaba nyngkong, kaei ka hukum kaba kongsan? Ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, ïeit ïa U Trai da mynsiem baroh, ïeit ïa U Trai da jingmut baroh. Suk bha. Yn shu pule lyndet, dei ne em? Hato pyrshang ma phi? Hada koit da biang, da bha da miat, ka jingïadei ka biang bha, ïeit kloi eh ban ïeit. Dei ne em? Suk ba long ïeit. Ïa u nongshun ruh ïeit lada um khih. Sa la ïoh ïeit tai nongshun ruh um khih. Hynrei da wan pynkhih ïa phi, u da wan leh ïa phi. Ban ïoh tai jait briew de bha ban da kumta kumta. Ba bun ki briew ki jong kumta. Suk ban jong ïeit lada ka jingjia ha sawdong. Kiei kiei ki ïaid beit, ki biang beit. Hynrei lada ki eh, lada ka don ka jingïaleh, hangta phin sngewthuh. Dei na kane ka daw ka ktien ka jong U Trai ka ong ba, ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, da ka jingim baroh, ka jingmut ruh ngi hap ban ïeit ïa U Trai. Namar barabor na ka dohnud ong, nga ïeit ïa U Trai, na la poi mut ban mih thylliej, ka dei ka jingmut jong phi ka la treikam da kawei. Da ka daw ka jingmut jingpyrkhat, ngi donkam ban ïeit ïa U Trai. Nga ïeit ïa U Trai, na ka jingmut pyrkhat ngi nang don haei. Ïeit ïa U Trai da ka jingmut ruh. Amen. Haleluya. Amen. Nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, da la rwai, da leh kumne than lei. Ïeit ïa me, nga ïeit ïa me. Ani kato ka jingmut te phi ka la poi hato. Shuto, shuto. Ka la ïaid sakma ka dei ka jing. Shibit. Oh, uto u nongïalam jingrwai u la shim da kawei ka bathroom, sngewthuh uto u nang jai jai. Namar u nang bud ïa ka jingmut, ym dei u thylliej. Thylliej trei la ka jong ka kam, ka jingmut ka trei la ka jong ka kam. Te ka daw khlem ïohi kam ba kiwei ki la mih ban ïa mut ban ïa mad, ïoh jingpynsleh. Uto u tyrkhong, eh, ïa me u dang poi, eh. Namar ka jingmut te ka dang tyllun shane shatai. Ha kaba ngi ong ïa U Trai, hukum ïa kane ka jingmut ruh, pha dei ban ïeit, bad pha dei ban don ha kane ka present katba nang mane ïa U Trai. Amen. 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 Ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, kane ka jingim baroh, ka mynsiem ka jong ngi, bad ïeit ïa U Trai da kane ka jingmut ka dei ban shongkhop. Amen. Amen. Shait lap ne em? Da phi nang ïaroh ïa U Trai, da sngap khubor nang kren. Ïoh la se wat kata ruh nga nang kren hangne ruh. Jingmut jong phi dang poi hawei, hawei, hawei. Shibit da la wai nangne. Leh em to phi ki khynnah. Thied rumpum san nangka. Thied chip san nangka. San nangka em to. Anti ai ngo em to. Ïoh la se. Ha kaba ngi don ha ka jaka kaba ngi shakri U Trai, ka met ruh ka dei ban don, mynsiem ruh dei ban don, jingmut ruh dei ban don baroh. Amen. Bad da mih nangto phin dap shon. Kane ka dei ka bynta, dei ka ktien U Trai, ïeit U Trai da la ka dohnud baroh, da la ka mynsiem baroh, bad da la ka jingmut baroh, da la phi lah ban teh lakam ïa kane ka jingmut te phi suk ban shah shkor. Teng teng ki briew kim lah ban teh lakam ïa kane ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingmut jingpyrkhat ka trei la ka kam, ka ïaid shane shatai. Ko ki khun ka jong U Blei, ong ïa ka jingmut pha dei ban shongkhop. Amen. Amen. Ym dei ban pyrkhat, ngin kar ka jingmut jong u briew ka long kumne. Nga ju ong barabor ka long kum uto u thyrnia te. Kum uto u thyrnia nongsuh jaiñ ki tip ha la phrung u ksai hangne. Ym dei ba u leit hi uto u ksai. Haleluya. U leit u thyrnia. U da wandur, u da kynriang u thyrnia, u ksai ruh u kynriang lang. Dei ne em? U da beit, da wandur bha uto u thyrnia ruh kam suk. Une u ksai ruh u wandur. Ta ka daw ka jingmut jong u briew ka long kumta. Amen. Ynda phi, uto u thyrnia, ka jingmut jong phi ka la leit. Da phi ruh phi ailad, phi bud beit jingtai, phi ruh khlieh beit. Dei ne em? Hynrei ynda ailad ïa kata ka jingmut katba ka pyrkhat, pyrkhat beit ïa kata ka present jong U Blei. Amen. Amen. Ta ka daw ka jingshakri jong ngi, ngi ju ong amen, ïaroh ïa U Trai. Namar balei? Kaba ka jingmut jong ngi ka dei ban don. Uto ba la khap. Nyngkong na. Shibit kata ka jingmut jong u ruh. Shatai. Bha ba peit beit ïa uto u nongkren. Peit beit ïa uto ba ïalam. Nga ju ong nai peit ïa ka jingbha, ka jingitynnad. Peit ba ka mih ka da ka ktien jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Te na kane ka daw, ha kane ka por kaba U Jisu u hikai kane ka ktien, kine ki synran ruh ki da sngap bha. Amen. Bad ka da rung ïa ki, ynda ka la rung ïa ki, bad ki record ïa kane ka ktien, bad ngi mynta ngi ïa pule ïa kane ka ktien. Amen. Amen. Dei na kane ka daw ka Baibl ong, ïeit ïa U Trai U Blei jong me da ka dohnud, da ka mynsiem, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane ka long ka hukum kaba nyngkong kaba khraw. Haleluya. Amen. U kham ong ïeit tang na ka dohnud, ka jingmut jong me ym donkam, ka jingim ym donkam, ïeit baroh. Namar kane ka long kaba donkam, ka hukum kaba nyngkong bad kaba kongsan. Amen. Amen. Namar ka hukum, ïeit ïa u paramarjan, tangba u da bakla, len thymmai. Ïeit, u da biang, lem bakla, bniat para ka bniat, khmat para ka khmat. Ju pule em ïa ta? Hynrei kane kaba U Jisu u wan ai ïa kane, kane ka jutang kaba thymmai kaba U Jisu u wan ai ïa kane ka jinghikai kaba thymmai kaba u wan ai ka long ba, ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, bad da ka jingmut baroh, kaba ka jingim baroh hap ban ïeit beit. La u ïeit ïa nga ne em? Ngam tip, tangba nga dei ban ïeit. Amen. Namar ka dei ka hukum. Haleluya. Namar ka dei ka hukum. Peit ka Baibl ka ong ba, namar ka long kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kumta. Men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Haleluya. Ka mut lai, ka mut saw tylli hangne. Kaba ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, bad da ka jingmut baroh. Bad kawei ba la ïateh lang hangne ka long, ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïa lade. Ngi dang ïakren ïa u David bad ïa u Jonathan. Ïa ha. Amen. Ngi dang ïakren ïa kine ki arngut ba ki ïa ïeit ïa iwei ïa iwei kum ïa la ka jong ka mynsiem. U Jisu hangne ruh u kren ïa kane kajuh ka ktien. Ïeit ïa u paramarjan, ïa u paralok jong me kumba ïa lade. Kito ki bym ïeit ïa lade sa ong kumno? Don bun kiba isih ïa lade. Phi ïohi ne em? Kito kiba isih ïa lade kum kino kita phi lah ban ong, kita kiba isih ïa lade. U nongdih kiad ruh u isih ïa lade. Ne em? U nongdih drok ruh u isih ïa lade, u ong, "Shh, kum kane ka jingim me ai nga te me Blei myntoi re." Eh, kane ka jot sopti ma. Haleluya. Amen. U nongdih drok, u nongkhaïi drok, u nongdih kiad, u nongkhalai, u nongthoh tim, u isih ïa lade, ïa la ka jingim u sa leh ïa katu. Lada dei ba u ïeit u mleh mar u bynnud ni, lada nga dih kiad sa ïap, mar tip ba u dih kiad u ïap bad u briew. Namar katu ka dei ka kynja bih hadien pat dei kan treikam ïa utu u briew. Slem, slem, slem utu u briew un ïap. Kawei ka sngi nga leit shongkai da kawei ka dukan jong paralok, ong, "Ngi dang shu wan tep briew." Ong, "Balei phi leh style kane?" "Nga dang shu wan tep briew," ong. Ong, "Balei?" "Oh, don ba khlad paralok." Te ong, "Oh, ni shitom kumno?" Nga kylli. "Thar bitor." Ong, "Thar bitor. Thar bitor ïa snier." Ong, "Ani, u bam bitor kumno mynta?" Namar kumtu khynnah ba bam byllait mynshuwa. Uri, na serious kata ka jingïathuh jong u, em, thar bitor. Thar bitor ïa ka snier. Ong kumno mynta, thar bitor ïa ka snier. Ni ïoh kum bakla, ïoh kum mam ne kumno ne, ha ka jan da ter ter. Uri ki ïa psiet ïa nga namar balei ba ngam sngewthuh kata ka jingmut jong u. Ngun ong namar ba u dih kiad palat. Ta ka daw ïap. Ym dei tang kita kiba pynïap ïa lade ba ki isih ïa lade. Em sngewmyntoi ïa ka jingim pynïap noh ïa lade. Kaba mut ba ki isih ïa kaei kaba U Blei u la ai. Te kum kito ki briew kim nang ban ïeit ïa kiwei, wat ïa lade ruh kim nang ïeit. Te phin ong kumno, kane ka Baibl ka kren ïa kiba ngeit. Haleluya. Amen. Kren ïa kiba ngeit, kiba ngi la nang ban ïeit ïa lade. Ta ka daw ngi la tyngkai ïa lade, ngi la sumar ïa lade. Ynda pang malu mala la sumar ïa lade. Ka dang kren ïa kata ïa kaba don bun kiba sumar palat ïa lade. Phi da sumar palat ïa lade. Teng teng. Kumba nga ju ong, u khun nongsar bad u khun nongkyndong ka don ki jingïapher. Khun nongsor, ynda mih ïa sngi tang shiphang, la mih, mih. Ni leit doktor noh, i la shit, i la leh kumta kumta. Khun nongkyndong. Phah shi sngi, phah dei sngi baroh shi sngi ym lei lei. Namar man ki sngi u don na sngi. Tang shu slap, shabar. Um ju ïoh pang ïa ka sngi u slap ïa ka lyer. Mar u im beit hangto de. Ka don ka jingïapher. Haleluya. Kaei ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba kren ïa nga bad ïa phi ki khun ka jong U Blei. Kaba long ka hukum, kaba long ba men ïeit ïa u para marjan kumba ïa lade. Ha kine ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Amen. Peit phi, la sdien lang hangne. Da don sa kiwei kiwei ruh ki hukum la sdien lang hangne. Amen. Da phi la nang ban ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, da phi la nang ban ïeit ïa U Trai da ka mynsiem baroh, ka jingim baroh, da phi la nang ban ïeit ïa U Trai da ka jingmut baroh, da phi la nang ban ïeit ïa u paralok kumba ïa lade, baroh la sdien lang hangne. Amen. Ni phi sa ong re, ni ïeit re ïa i mei i pa ruh. Khlem thoh hangne. Kita ruh la sdien lang hangta. Amen. U briew u bym nang ban ïeit ïa U Trai, kumno un ïeit? U bym nang ban ïeit ïa ki paralok, kumno un nang ban ïeit? Te da kane ka daw, kane ka ktien jong U Trai ka hikai ïa ngi ba men ïeit ïa U Trai U Blei jong me da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, bad da ka jingmut baroh. Tang leit men ïa phai shuh shuh na kane ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 13, kaba U Jisu ai kane ka hukum. Dkhot ba 34 haduh kaba 35. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïeit paralok hi kumba nga la ïeit ïa phi. Ba phi ruh phin don, phin ïeit paralok hi. Da kane kin ïoh tip baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïeit paralok hi. Amen. Peit kane ruh kaba U Jisu u kren bad u ban biang kane ka ong. Ka hukum kaba thymmai nga ai ïa phi ba phin ïa ïeit paralok hi kumba nga la ïeit ïa phi. Amen. Amen. Hukum kaba thymmai. Nga ong ïa phi, kane ka hukum kaba U Blei u ai ïa u Moses u ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat, mut ka don ka jingïaleh da phi bakla. Te U Jisu u wan ban ai kane ka hukum kaba thymmai ka long ban ïeit ïa u paralok kumba ïa lade. Kumba nga la ïeit ïa phi, bad phi ruh phi donkam ban ïeit. Kata ka dei ka hukum. Amen. Amen. Kumba nga la ïeit ïa phi, kumta phi ruh phi dei ban ïeit ïa ki paralok. Kata ka dei ka hukum kaba ngi la kren. Kane ka jingïeit kaba la hukum. Amen. Amen. Kam dei kaba shu tip ngi leh kumno ngan ïeit ne ngam ïeit. Ki bym ïeit, ong ka Baibl, ki dang sah ha ka jingïap. Amen. Amen. Une u Ïoannis u thoh ha ka shithi ka jong u, u ong ba uta u bym ïeit u long u nongshong noh briew bad u dang sah ha ka jingïap. Um pat lait shiliang. Da phi ong ba nga la dei u Khristan, nga la ju leit jingïaseng, nga la ju pule Baibl, hynrei u da isih ïa ki para bangeit, u da isih ïa ki briew, uta u dang don ha kawei pat ka ri. Um pat lait shiliang. Dang sah ha kata ka jingïap. Namar kat kiba wan sha u Khrist donkam ban ïeit. Namar u Khrist u la ïeit ïa phi. Haleluya. U Blei u la ïeit ïa kita, ka daw ngi donkam ban ïeit, ong u Jisu Khrist. Bad uta u bym ïeit lane kata ka bym ïeit ka dang sah ha shiliang. Bad ym sarong. Nga kren beit kumba long, kumba ka ong ka Baibl. Namar lada ngan shu ïaroh, ngan shu buh, ngan shu sper ïa ka ktien jong U Blei, ym don jingmut. Haleluya. Ka Baibl ka ong ba uta u briew lane kata ka briew ka bym ïeit, kaba isih, kaba shun, kaba kumne da kumtai, ka dang sah ha ka jingïap. Ha pyrthei la ong ni nga smat kumta, ter nga leh kumne. Ha U Blei u ong ba phim pat lait shiliang, phim pat lait shiliang, donkam ban ïeit. Amen. Amen. Kane ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Trai. Kumba nga la ïeit ïa phi, ta ka daw phi ruh phi hap ban ïeit ïa ki bangeit ki khun ka jong U Blei. Amen. Amen. Jisu u ong, wat ïa uto u nongshun uba thap trok shi trok, uba leh sniew ïa phi. Ïeit ïa uto, ym dei tang ban ïeit, duwai na ka bynta jong u. Amen. Amen. Teng teng phi ong ni kham suk ka jingai ei. Teng teng phi da peit kaba u Jisu u wan. Ïa kiba sarong ka eh de. Uto uba sarong bad uba map, uba bym treh shisha sarong beit. Eh, ïa uto. Hynrei uto uba kloi ban pynsuk jai jai. Haleluya. Ha ka jaka kaba phi mut ban leit ban ïa tim, ban ïa tla, ban ïa mai. Shu ong noh nga ïeit ïa phi namar U Trai u la ïeit ïa nga, suk jai jai. Hynrei uto uba sarong eh, ban ong map lane ban ong nga bakla, ban ong kumta eh ïa uto. Mar um pyndem hi. Ta ka daw ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Jisu ka jingshisha u la wallam ïa kaei kaei ban pynsuk ïa ki, tang ba ngin ngeit, tang ba ngin kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. La biang. Amen. Amen. Ka Baibl ka ong kumne, ka shithi jong u Ïoannis ka ong ba, naba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi, bad ngi ngi ïeit ïa U Blei. Ym dei kaba ngi ïeit shuwa ma ngi ïa U Blei, ta ka daw U Blei u ïeit ïa ngi, sa ïeit U Blei ïa ngi. Kam dei kumta. Ïeit shuwa U Blei naduh bymjukut. Haleluya. Ta ka daw ngi sa nang ban ïeit ban jan sha U Blei. Ka hukum kaba thymmai nga ai ïa phi, ba phin ïa ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi. Phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Da kane kin ïoh tip ba baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit paralok. Amen. Amen. Sa peit ïa phi mo. U bym ïeit paralok hi, bym ïeit ïano ïano bad lap miet tang ki jingïathuhkhana lorni, tang kiba bishni, tang kiba kynthoh da kumne kumlai. Uta um pat dei synran jong U Jisu Khrist, ong ka Baibl. U dang sah ha ka jingïap. Da kane yn ïoh tip ba phi long ki synran jong nga, ong U Jisu. Da phi la ïeit, da phi ong ba phi ïeit, pynpaw da ka kam, tang da ka ktien suk bha. Pat ong ni nga ïeit, ni para madan nga ïeit. Te hynrei pat dei kynduh ïa ki jingeh. Ni kham ithuh ïa kito. U Ïoannis u ong, wat nym ïa ïeit tang da ka shyntur. Te ki jingleh. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Lada U Blei u ong nga ïeit, nga ïeit ïa phi. Lada ym phah ïa U Jisu ngim don jaka hangne. Amen. Amen. Shim da ka action U Blei. U da aiti, ong ka Baibl. U aiti noh ïa U Jisu Khrist, ta ka daw ngi don ha kane ka jaka. Ngim dei ba ngi don bok ne ngi ainguh namar ba u ïeit ïa ngi. Amen. U Blei jong ngi u ïeit katta katta ïa ngi, ong ka Baibl. Katba ym lah shuh, katta katta solo. Haleluya. Ym nang batai shuh. Khraw palat haduh ba u aiti ka jingim. Phi nud. Nga ong ïa phi, phi nud, nud. Ni ba ïap ni khun ei. Ni mei phi la tymmen kham ïap phi im na nga kham slem. Da la poi ïa u put te. Phin sa practical ïa ka ktien jong U Blei. Ngam ong ba phin sa ïakynduh. Hynrei ba phin sa ïohi. Amen. Amen. Phin sa ïohi ka jingïakynduh, ka jingïashem ha kane ka pyrthei. Na kane ka daw ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kaba ngi dei ban ïeit. Shuh shuh na kane ka ktien ka jong U Trai. Lynnong kaba 15, dkhot kaba 12. Kane ka long ka hukum jong nga ba phin ïa ïeit paralok hi kumba nga la ïeit ïa phi. Ym don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Amen. Amen. U ju ban bun sien, bun sien, bun sien shaphang ba ngin ïa ïeit paralok hi. Amen. Ym don kaba kham khraw ban ïa kane, ong U Jisu, ba uwei u aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta u paralok, na ka paralok. Amen. Amen. Mano uto ba la aiti noh ïa ka jingim? U dei U Jisu Khrist uba la aiti noh na bynta jong ngi. Amen. Amen. Phi tip lem shuwa kaba U Jisu u ïap ha ka diengphna, nga bad phi ngi ïa long nongshun na khmat jong U Blei. Ka don ka kynroh kaba ym lah ban ïa riewsih na nga bad phi sha U Blei, U Blei sha ngi. Namar ka don kata ka jingïalong nongshun, ong ka Baibl na ka Rom lynnong kaba 5 dkhot ba 8, phin pule nangta. Kata ka jingïalong nongshun mynba ngi long ki nongpop, U Jisu U Blei u la wan ïap ïa pli na bynta jong ngi. Amen. Bad u wan ban kdiah noh ïa kata ka jingïalong nongshun jong ngi. Bad ngi la wan sha U Blei kumba long. Ha kano kano ka por ngi lah ban leit sha U Blei. Amen. Dei na kane ka daw kane ka jingïeit kaba khraw, ong ka Baibl. Trai ïoh ban kyrkhu, Trai ïoh ban ïarap ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. To ba ngin mih na kane ka jaka, ngin tip ba U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta. Ki la mad ïa ka.